Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ïa ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ Nongstoiñ, khamtam ïa ki khynnah bad ki hep kiba rit, lyngba ka jinglah jong uwei u rangbah ban shna bad thaw ïa ka Eco Park cum Resort kaba nyngkong hapoh ka thaiñ, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Martyrs Eco Park. Kane ka Eco Park kaba la long trai da u Bah Martyr Kharjahrin kaba don hapoh ka dong Pungsior jong ka shnong Mawrusiar, ha syndah ka surok Nongstoiñ Bypass, la ïoh ban plie paidbah noh mynta ka sngi ka 27 tarik bnai Naiwieng da u Co-Chairman ka MEDC u Bah Macmillan Byrsat kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang ruh ki ophisar ka tnat industry, ki bahaïing hasem jong u Bah Martyr, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Ïa kiba bun ki jingdonkam ha kane ka park la tei bad pynlut hi shimet da u trai jong katei ka park bad katto katne ka jingïarap na ka sorkar lyngba ka tnat industry, ha kaba ïadei ban shna ïa ki jaka sah bad ïa ka jingkieng kaban sa tei ban pynïasoh na shiliang ka surok, la ïoh jingïarap lyngba ka tnat tourism jong ka sorkar jylla. Sngewbha thap kti baroh khoit. Kaba pynbna ba ïa kane ka Martyr Eco Park kaba don hapoh ka shnong Mawsiar ha ka kyntoit Pungsior, la plie noh mynta officially ba Blei Trai Kynrad u Nongthaw u nongryngkat ba kane ka kam kan nang ïaid, kan nang kiew, kan nang mih ki sngi. Bad kan long ka jingmyntoi na ka thaiñ ka dong ka jong ngi, kan long kawei na ki lad ai kam ai jam ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Namar ka jingim jong nga nga ngeit ba don ar tylli ki bor ha u briew. Kawei ki ong ba ka bor kaba lah phin leh ïa kano ka kam lada phi don ha ka kyrdan. Phi long officer ne, phi long politician ne. Kata ka dei ka bor kaba phi lah ban leh. Kata ka long tang 20%. 20% kaba lah ban ïarap lyngba da ka bor. Bad kawei ka por kaba ngi lah ban leh ka long ba ong ba ngi lah ban weng ïa ki jingeh da ka jingshemphang. Ki ong kata ka knowledge solution. Te nga kynmaw ïa Bah Lung naduh snem ïa nga long polok Bah Lung 2014, 13, 14. Ba da ka buit u Bah Lung u la lah ban pynïeng ïa ka dukan kaba heh hangthie ha Lundeng. Ka dei ka jingstad, ka jingshemphang. Teng teng ngi shu pyrkhat tang uta uba la nang ban pule, uba nang ba tip u la ba lah ban leh ïa hynrei nga ong em. Don ar tylli ki jingnang jingtip bad ki jingstad. Kata ka jingnang jingtip te ngi tip da kaba ngi pule de, katba ka jingstad ka jingshemphang kaba U Blei u ai. Nga dang ïathuh khana bad i Bah Sun mynta. Nga ong ba nga te ngam lah ban mutdur ïa ka jingshemphang jong Bah Ngaitlang Dhar. Ba ong ba tang 10 minit ngam pat leit skul, u ong. U dei u briew ba riewspah tang ma Meghalaya. Lada phi ïa shong ïathuh khana bad i, i mad wat kito kiba la pass PhD kim kot kaba pyrkhat. Ïa kata ki ong ka jingstad ka jingshemphang kaba U Blei u ai ïa u briew. Nga ngeit ïa kata. Tang ba ïa ka jingstad ka jingshemphang kaba U Blei u ai ngim dei ban pyndonkam bakla. Nga kynmaw mano ban mutdur ba u Bah Lung ha kajuh ka por u pynïeng ïa ki ar tylli ki project kiba lah ban tei ïa ka ïing ka sem jong u Bah Lung. Lah ruh ban tei ïa ki imlang sahlang ai kam ai jam ïa kiwei pat. Kata ka dei ka jingshemphang. Bah Lung um dei uba la pule. Um dei uba la pule. Hynrei u dei pat uba stad uba shemphang. Nga teng teng haba nga leit jingïaseng ïa lade, ki briew ki underestimate, ki pyrkhat, kren da utai te ym sngew ïahap hi. U tip ei utai tang ba tang ïa u Abi um pat tip, hynrei ha nga, nga peit ïa ka mynsiem jong u briew. Lada uta u briew ba don mynsiem u kren, ka ktah bad ka treikam. Lada uta u briew u shu kren ba lah ban ong ba teng teng ka rukom kren ïa ki sngi la dei ka fiction. Kam mih shuh na ka mynsiem. La long kumba ak film de, lada ym biang shisien leh shisien, ym biang shisien leh shisien. Hynrei ïa kaei kaba phi leh naduh ka mynsiem, kan ïarap shisha ïa kano kano ka kam kaba ngi thmu.